Khublei paralok, mynta ngin ïa peit ïa kane kawei ka video ha kaba uwei u rangbah u sdien phasi ïa lade. U pynïap ïa lade ha u sainar electric. Ha ka step 20 tarik Kyllalyngkot 2024, ki nongleit nongwan ha ka shnong Mawngap Mawkharshiing ki la leit ïohi kynsan ïa u briew uba theh ïap ha ki nar kiba pynskhem ïa ki post electric ha katei ka shnong, ba la suba ba u la ïap na ka jingshah bat ha ka bording electric. Katkum ka jingtip na u rangbah shnong. Hangne ngi lah ban ïohi ba uwei u rangbah u pynïap ïa lade da kaba kiew hapoh sainar electric bad u bat sainar, trai u la ïap noh shen. Te kaei kaba ngi lah ban ïakren hangne ka video ka long ba mynta la na u ha u snem 2021, kumba 2625 ngut ki kynthei bad shynrang ki briew ba pynïap ïa lade hapoh Meghalaya. Bad 1954 ki dei ki shynrang bad 671 ki dei ki kynthei. Kaba pynpyrkhat ïa nga ka long ba balei ka jia kumne hapoh Ri Khasi, balei bun palat ki shynrang kiba pynïap ïa lade. Don sa kawei ka kyntien kaba ong ka soft suicide, ha kata ka mut ba bun ki shynrang jong ngi ki pynïap ïa lade da kaba ki dih kiad haduh ban da ïap. Hapoh ki longïing longsem jong ngi, khamtam bun ki longïing longsem jong ngi, ha kaba u kpa u dih kiad ïap, dih kiad im, bad um don bor, bym don iktiar ei ei ruh em ha la ïing la sem. Ka balang ka leh matlah ïa kane, ki nongïalam balang lane ki nongïalam saiñ pyrthei ki leh matlah ïa kane. Shaei ka jaitbynriew, shaei ka ri kan poi, shaei ka balang Khristan kan poi, lada ka ïai long kumne kumba ka long mynta. Khamtam ha kine ki aïom ba ïathoh ki phadar pastor jong ngi, ki shongshit ka leit bam khawai, pynïathoh shi shatai, hynrei shuwa ban ïathoh kim da don kata ka jinghikai na ka bynta kine ki shijur kiba ïathoh. Kaei kaba shem khamtam barabor bunsien tang katto katne snem u shynrang u la dih kiad ïap, dih kiad im. Peit hapoh ki balang shnong jong phi, peit hapoh ki dong ki thaw, ki shnong ki ïing, ba ïing ha sem jong phi, lada kata ka ktien jong nga ka long kaba bakla, balei ka long kumne? Phi, lada u shynrang ha ïing ha sem um long u rangbah ba khlaiñ, tyrpeng, u dieng bilat, ba rah jingkyrshan, kumno ka nuksa ba na bynta ki khun, na bynta khun shynrang khamtam. Kumno ngi lah ban khmih lynti ïa ki khun kiba eh rngiew, kiba eh daw, kiba eh rang. Te ngi kren mynta katto katne tylli ki daw kiba lehse ba wan lah, ba wanrah ïa ka jingpynïap ki shynrang ïa lade. Kaba nyngkong na kita baroh ka dei ka relationship problem, ha kata ka phareng ki ong ba phi, haba u shynrang ha ïing ha sem um don ïa ka jing, um ïoh ïa ka burom, um ïoh ïa ka jingïeit, um ïoh ïa ka nguh ka dem lane kata ka iktiar na ka lok jong u, na ki khun ki kti, kumno u lah ban long u rangbah uba kmen. Peit ïa ka ïing ka sem, hapoh ki ba ïing ba sem jong phi, para shnong para thaw jong phi, kano kano ka ïing ka sem ha kaba u rangbah u ïoh ïa ka tnga ba kaba burom ïa u, kaba sngewnguh, kaba nang ban ïeit ïa u, barabor um ju ngop, um ju ngat ha kine ki jingdih kiad haduh ban ïap lane um ju ïap kloi hi ruh. Hynrei ïing sem ha kaba ka lok ka shu tim shu tla, ki khun kim burom ïa u kpa, u kpa u shu dih ïap dih kiad im lynter beit. Lehse bad haba u ïoh i khun shynrang ruh barabor ka pateng ka ban mih na u ruh ka long kumta hi. Ka don ruh ka abuse, kata abuse ka mut ba lah ban long ha ka emotional abuse, physical abuse bad mental abuse, da ha kaba ki, naduh dang rit ki kmie kpa jong ngi khamtam shnong khamtam ki ong kumno, ai me pha, khun ka ksew, khun ka miaw, khun ka khnai, tim tla ïa lei khun, wan ne ngan kawa ngan bom duding haduh phan da ïap phan da tkoh. Ki tim ki tla naduh dang rit i khun, kumno i khun ki kti kin heh ki san ha ka jingeh rngiew lada naduh dang rit. Ïa ki la phet san ha kata ka jingsngew kpoh sngew jemrngiew lade. Na ka shyntur ki kmie ki kpa. Ka ktien ka don ka bor bad ha kaba ki kmie ki kpa ki ban ai ka jingkyrshan, ka jingeh rngiew i khun, kim ai, ki khun ki trot ki jingmut pyrkhat bad ki jingeh bad ïa ki poi dih kiad, ki poi ha ka, poi pynïap ïa lade. Nga ban ong ruh phi drugs. Phi ka jaitbynriew jong ngi mynta ka sheh har thma ha ki bor kiba nabar. Ka jingjyllei drug, ka jingjyllei kine ki kiad, ka jingïadih pathar hapoh ka jaitbynriew jong ngi. Ka pyntrei ïa ki samla shynrang. Bad haba trei ïa ki samla shynrang, kaei eh ka ban jia pat ïa ki samla kynthei. Kit ei ki nongwei nongar ïa ki samla kynthei jong ngi kumba ka ju long mynta. Shynrang kano ka samla kynthei jong ngi ki ïoh shynrang shaei ba bit na kata jong ki. Ta ka daw shu kit ei ki nongwei mynta pat. Shaei ka jait, shaei ka lawei jong ka jaitbynriew, shaei ka lawei jong ka Khristan. Hynrei ki phadar pastor jong ngi ki leh matlah ïa kane. But la sngi ban ong ruh lack of purpose, neglect lane lack of support. Phi haba ym don ka jingkyrshan ïa na sem, teng teng u kpa wan biang kamai bylla kaba bylla ruh, khun shynrang bylla kaba bylla ruh. ki kmie ki kpa ne ka lok hi kam ai burom kam sngewnguh. Te bun ki samla shynrang jong ngi ki ngop ha kiad, ki duh jingkyrmen bad haba u shynrang u duh jingkyrmen duwai lypa u briew ba ïap lypa. Namar kata ka daw na bynta ki paralok kiba peit ïa ka Phira Channel ngin er ngi ngin e daw. Kum kine ki jingeh kiba ngi i barabor na ka por sha ka por hapoh YouTube ha kaba ki shynrang ki siem phasi kam dei ban jia ha ka jingim jong ngi. Ngin er ngi ngin e daw bad ngin ïakhun ki jingeh kiba ngi ïakynduh. Khublei shibun paralok. Don bok phin er ngi phin e daw.